KCTV Lone Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi slap ubalawan ringkat bat ke eryong kila penjular na phang ye ki ding kwai jong kinong rap akhnong rata chera kashnong ga badan ha East Yanti Hills District katkum ka jing thu kinong shnong ka eryong kala sedang ban be kerthep nadu kami chiteng senya jong ka khatlai tere jumang arajar war bat nalor kata kani ke eryong kala pen kedia alut ye ki ding kwai jong kinong shnong katkum ka jinglum jing khain ke ba malu mala de kinong shnong la ye thu ba la dan hadu siajar li ki ding ki blasha penjular ha kani ke eryong kinong shnong ki blamat ya ka jing sha penjular jong ki ding kwai ha ke eryong kilong uba titos manar uba tingmon mermen kakong nidu sumer kakong bidhar uba motilal poplet bat kiwe om tangkata ka jingjor jong slap kalawan rabyang ka jingtwa khndau ha ki santli jaka ki badan ha kasnong rata chera la sahiru baki pat ba nong let nyong wan kila hapan hiar naki kali nakadaw jang jingtwa khndau bat ki kali ki balej sakathan silchar jong ka jala asam bat ki to ki betemu banwan Shillong kila sakut ha kani ka jingtwa khndau